Ka sngi kaba kyrpang kaba na ka seng Lamshah ba wan tang ïa kane ka seminar kum ka jingpynkhriat ïa ka Silver Jubilee. Te ha kane ka por ngan slem ïa shakhmat ïa kane ka program jong ngi, ngi ïoh jingkren ba lyngkot na i rangbah balang jong ngi, shu ïoh ngi sdang. Te nga kyrpad ïa i rangbah balang jong ngi, u Peter Khan, ïa ka jingkren ha kane ka por, jingkren pdiang sngewbha ka kata. Te nga mon ïa phi rangbah. Sngewbha U Blei ïa ka step ha kaba ngi la ïoh ïa u lang kum kawei ka balang hapoh kane ka seng Lamshah, ha kaba ngin sa pynlong ïa kane ka seminar na ka bynta ka jingkhreh jong ngi ïa ka Silver Jubilee, ka sa long ha u 20 tarik December 2026. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Kynrad ba la ri la sumar ïa ngi ha kine ki sngi ba la ïoh, ha kine ki mynta. Ba dei ka bynta ka jingïalam jong u, sa lah ban don ha kane ka jaka ba sngap ïa ka ktien kaba u sa ai ha jong ngi lyngba ki nongïarap. Ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa i Sir Brett iba la wan ban ai ïa ka seminar jong ngi ha kane ka step ba mynta. Khublei shibun na ka bynta ka jingpynpaw ka jong phi. Kum shi bynta ka jingpynkhreh ïa ka Jubilee Rupa jong ka seng Lamjingshai kaban long ha u snem 2026, ka seng Lamjingshai MWS Kiew Catholic Mawmluh Sub District Mawksyiem, parish Sohra, ha ka jingïalam Bah Alfred Sawian kum u President, Bah N F Thabah kum u General Secretary, ryngkat ka EC hi baroh kawei ki la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa ka seminar ki longkmie longkpa bad samla ha ka 8 tarik u Lber 2026 ha Lamjingshai Catholic Central Hall Mawmluh. Ba la sdang ha ka por 9 baje mynstep. Ha kane ka sngi i Babu Stanley Bareh u la wan khnang ban ai ïa ka session ryngkat bad ka kynhun ka jong i. Kane ka jingwan jong i Babu Stanley Bareh ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki parabangeit jong ka Balang Katholik Mawmluh hi baroh kawei. Namar ha kane ka sngi la ïoh shibun ki jinghikai kiba kordor halor kumno ban long ki Khristan kiba khlaiñ ka jingngeit bad kaba la pynsah jingkynmaw ruh na ka bynta ki parabangeit baroh ba la wan ban shahshkor bad shim bynta ha kane ka sngi. Bad hadien ba la kut ka seminar, bud sa ka Mass bakhuid kata ha ka por 4 baje janmiet, ha kaba i Reverend Father Stephen Kharbani SDB, Parish Priest jong ka Sohra Parish, i la wan khnang ban long kum u kongsan ha ka kñia ka khriam haduh pat ha ka Mass bakhuid. Shuwa ban sdang kane ka program, bad nga sngew dei jingpynïaid ka seng bakhuid ïa kane ka seng. Mo Lamjingshai pynlong ka seminar, te jingpynlong phi ïa ka seminar dei, phi la pyndep ïa kawei ka bynta ba ka Diocese Shillong ka kwah. Bishop Victor, bad Bishop Synrop, Bishop Bernard, ha ka jingpynïaid balang, tabu u snem mynta, u snem jong ki paidbah. Bad kawei na ka jingïakren, hangto ka long, man la, sa pule shibit, man la ka parish, ka zone, ka sub district, balang shnong, ki dei pynlong seminar. Kata sa pule. Kane ba ïoh ka shithi sharai na u Bishop Victor. Kane la ai ïa nga, namar ba nga leh kylleng kylleng mynta ba dei ïalap, ban pynsngew ïa u snem jong aïu. Ki sa pule shibit, shuwa ban sdang ka session, ki sa pule ïa kine. Ki sa pule ïa kine ba ngi ïohsngew. Te, ha kane ka por, ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Bad kumne mynta, ngin ym sdang ka session, ngi ïohsngew shuwa, ngi sa pule ïa Bah Robert, nga sa batai khyndiat khyndiat hangne, ïa kane ïa u snem jong ki laity, snem jong ki laity, jong ki riewpaidbah. Mynta u snem ha ka Diocese Shillong, baroh shi snem mynta, ngi sa snem u snem jong ka jingkyrmen, Year of Hope. Mynta u snem Year of Laity, snem jong ki riewpaidbah. Ba ma ngi ki riewpaidbah ngi don ka bynta kaba khraw ha, hapoh ka balang, ka balang ka burom bha ïa ngi. Ka Diocese Shillong mynta u snem ka recognize ïa ka jingtrei shitom jong ngi, ba ma ngi ki riewpaidbah ngi don ka bynta kaba khraw bha hapoh ka balang. Te kumne, shuwa ban sdang kane ka session ka jong ngi, ka bynta kaba nyngkong ruh mynta ngi sa ïohsngew shuwa, na kane ka shithi sharai, na ka bynta u snem jong ki riewpaidbah, snem jong ki riewngeit, snem 2026. Te ka pyrkhat dei i Bah Robert ban pule, ban pule. Ka shithi sharai, Most Reverend Victor Lyngdoh, Divine Doctor, bad Most Reverend Bernard Laloo. Na ka bynta u snem 2026. U snem jong ki paid. Ka phang pdeng lane theme, ka kyrdan jingkhot bad mission jong ki paid riewngeit. Kata dei ka bynta kaba nyngkong ruh, ka phang ka dei ka long ka jingkhot jong U Blei. U Blei u khot ïa phi bad nga iwei pa iwei, pher kumno ban shakri bad ban sakhi ïa U Blei. Ha ka jingkhot bapher bapher. Namar nga kylli ïa phi, ha Ha kaba khadduh kali ka ïaid 15 20 snem, ka kheiñ ïa ka bai petrol, kham lem ka petrol, kham lem kali ne. To ong nga ba khadduh. Kaei ba kham lem petrol kali ne, ong. Ong nga. Kaei ba lem ka petrol lem mo ba. Ka kali kaba tam ym lah ban thied. Ka petrol kaba lem ym lah ban ïoh. Kaei ba kata. La ïoh ïa kali, la ïoh ïa kali, u sa ïoh, petrol sa ïoh beit. Mo? La ïoh ïa kali, petrol sa ïoh beit. Jingmut jingngeit ïa jingmut. Ki briew ki ïoh beit. Everything they will get. Ki briew ba ïoh ïa U Blei, ki sa ïoh ïa kiwei kiwei ki briew. Ki tong duh. Ki wan ki ïoh ïa U Blei, ki sa ïoh ïa U Blei, ki sa ïoh ïa U Blei. Baroh ki wan ïa U Blei. Hynrei ko Trai Kynrad ngi ai lad ïa u mynsiem Blei jong me ban ïohthiah ha ka dohnud jong ngi. Ha la ka por Trai Kynrad ai ba u khih u sap u treikam ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ha ngi kiwei kiwei ha ka dohnud jong ngi. Khnang ba ngin lah ban sah synshar da ka bor. Long ki duwai, pule ki duwai, hari ini. Kane ka samla ka ïathuh ïa nga problem ka problem. Bah Bareh, ha ka jingim jong nga ka ong ka shu. Kum shu pa im shu pa. Don ki por ki por ka ong pa ban noh ïa. Ngi ngi ha ngi ba ong. Te mynta ngi la poi ha ka ïew kaba lai jong ka por lent, por khuid, por ba kyntang, ka ïew jong ka jingaiei na ka bynta jong ngi. Te ngi baroh ki sawphew taïew kaba la dkhot kawei ngi ki ban pyrkhat puson ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei namar ba u ïeit ïa ngi, u kloi ban shah shitom, u kloi ban shah ïap baroh kine. Bad u khot u Blei ïa ngi phi ruh sha ka jingkylla kaba mut. Ki paidbah ki long bynta, bad ki paidbah ki la khñium pyrshah ïa u Moses, ki ong, Balei phi la wan ïalam ïa ngi na Ijipt, ban pynïap ïa ngi bad ïa ki khun ki kti jong ngi, bad ïa ki jynri jong ngi da ka jingsngiang? Kumta u Moses u la klam sha U Trai, Nga leh kumno ïa une u paid? Sa khyndiat por kin sa lynthem ïa nga. Ko para, haba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingsuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Da u ngi la ïoh rung sha kane ka jingaiei ha kaba ngi im mynta. Bad ngi shah kmen ha ka jingkyrmen jong ngi ban ïoh lem ïa ka burom U Blei. Bad ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Namar ïa ka jingïeit jong U Blei la shah sei ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai ïa ngi. Te ko para Khristan, ko para jingïeit jong ngi, nga ïohsngew bun kiei kiei ki jinghikai. Nga sngi nga ïa u leh. Nga thait jong. Te hynrei nga ïa ban sa khyndiat ïa ka Mass Bakhuid, nga ïohsngew ba nga la sngewbang nga khyndiat ba la khyndiat. Nga pat sngewdap, nga sa khyndiat ba re ma ïa nga. Te hooid, ngi ïohsngew ïa ki lai ki jingpule, Baroh lai tylli kren shaphang ba ka jingïeit jong U Blei. Peit ha ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Exodus. Ka kren shaphang, hooid, kumno ki paid Israel, ki Israel la leh mynshuwa ïa U Blei. Ïa khñium pyrshah ïa U Blei. Ki leh mynshuwa, ka jingmynshuwa jong kine ki khun Israel, Israel. Kaei kaei kaba U Blei la leh na ka bynta jong ki. Kaei kaba U Blei la leh na ka bynta ki paid Israel. Haba, hooid, U Blei la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw na ri Egypt. La ïoh ban wan phai sha la ka jong ka ri. Nangta U Blei u pyllait ïa ki na ka jingïap ban jam ïa ka duriaw basaw, mo, duriaw basaw. Duriaw basaw. U Blei u pyllait ïa ki na, pyllait ïa ki na ka duriaw ban jam shata sha shynniang jong ka duriaw. Nangta U Blei u la bsa ïa ki ha ki kynjah da ki manna. Mo? Ha ka jingshah thngan ki U Blei la ai ïa ki ka jingbam. Man la ka step, man la ka miet, man la ka sngi, ïoh ïa ka jingbam. Nangta U Blei u la leh bun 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 ki kam phylla na ka bynta jong ki. Hynrei ngi sngew kumno kine ki paid Israel ki dang artatien ïa ka jingdon jong U Blei. Ngim tip U Blei u don ne em. Trai don ne em bad ngi. Peit na artatien. Bad ha jaka ban mane ïa u, ki mane ïa ki blei thaw. Peit, mo, ka jingharam jong kine ki briew. Mo, jong kine ki paid Israel, Israel. Hynrei wat la katta U Blei u dang ïeit ïa ki. Peit, u dang ai ïa ki mynta, ngi sngew ha ka jingpule ba nyngkong ïa ka um. Baroh um ri ha ri Israel ka long ka ri kaba tyrkhong bha. Phi peit la phi leit lano lano ma. Ka ri kaba tyrkhong bha. Don ki maw ki shyiap ma kiba tyrkhong. Te kumta ngi sngew kumno kine ki briew ki ong balei ki wan ïalam ïa ngi shane ban ïap tyrkhong, ïap tyrsaw, kane ka ri kynjah. Hynrei, ki la mut ban pynkynmaw ruh ïa u Moses, nongïalam jong ki. U Moses u la kyrpad ïa U Blei, ba U Blei u la sngap ïa ka jingkyrpad, ka jingduwai jong u, u ong ïa u Moses, tyngdung tau tyngduh, suk tau tyngduh ïa u mawsiang ba tyrkhong bad ba tyrsoi kata ka um, ka diew, kaba shngiam. Hooid, ka um ba donkam bha, hynrei mawrut na kyrduh em, um na kyrduh em. Kpa jong ngi, u Pope Leo Saw, ki bishop, ki paid jingïoh, ki ryngiam, ki katekis, bad ki nongtrei balang baroh, ba kin nang lah ban shuh shuh ban sharai ïa ka mynsiem ba la pynkhamti ha ki. Shu pap, sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba da kaba bud ïa ka jinghikai jong U Jisu, ngin lah ban pynlong ïa ki ïing ki sem jong ngi ki temple kaba jngai. Trai. Trai U Blei ba don bor baroh, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Blei ba leh, recognize noh, ïa ki nongshong shnong, ïa ki seminar, ïa ki seng burom, ïa ki seng nang jingshai noh, ïa ki nang balang, balang shnong. Ka seng nang jingshai, la pynlong ïa ki seminar, ïa ki tai jong ngi. Nga kyrpad kyrpang ïa phi baroh, ki para bangeit, ki nongpa, ki nongkmie, ki khun samla, ki ba sngap, la sngap ïa ki dkhot jingwer jong ka Balang Jingshai, ka wan ka sngi, ban ïoh shibun ki jingmyntoi na i Babu Bareh. Kyrpang, kyrpang ïa ka jingshai jong ngi, Babu Bareh, mynta ka sngi, mynta ka jingshai jong ngi, mynta ka jinglang baroh, khublei shibun, khublei ka kyrpang ïa phi, ha ka sngi, sngi ka sawan. Ïa ka kyrpang ïa ki nongpynïaid ki ba wan lang babu, ki samla, la rwai samla, ïa ki step, ïa ki mynta, ba ïa ki jingrwai, ba sngewbha ki ba wan ki ruh, ba ki nang ki sngewbha, ka kam sha ki Blei, ba ki jingrwai, jingkut jingteng jong ki. Ïa ka kyrpang ïa ki para rangbah jong ngi, la pynlait ïa ka por, ba wan ïa ka sngi, ïa ka kam sngewbha, khublei shibun ïa ki.